Paralok ruh wan, nga pynpaw sha phi baroh ki paralok ruh wan ki nongshim bynta ha ka jingïakop khwai khabam lane khwai competition baroh. Bad na ka liang ka jong nga, nga pynpaw ka jingsngewsih namar ba phi la i bad la ki jong ki khmat ba ha kane ka pung kaba mut ban pynkhwai la shai ka 3 tarik bnai ba 5, 2025, ba ki doh ruh phi la i ba nga la, hooid, nga la dep theh ïa ka doh. Kumba nga la thoh ha ka notice ngan theh doh 3 kwintal, hynrei nga la theh 3 kwintal shiteng. Hynrei phi la i la jong ki khmat ba ka doh mynta ka la ïap, ka la ïap lut baroh. Bad nga kyrpad ïa phi ba phin ym ïasngew ei ei namar ba ha kane ka 3 tarik ka sngi kaba nga la buh ban khwai. To paralok ruh wan kiba shait ban leit khwai sha, paralok ruh wan baroh ki nongkyrshan ha ki liang peit ïa kane ka jingjia kaba jia hapoh jingkieng khawai. To ngin ïa peit ïa kane ka jingjia hapoh jingkieng khawai. Peit paralok baroh ïa kane ka jingjia hangne hapoh, ïa kane ka jingjia hapoh ha ka pung. To paralok, to paralok. Ngin ïa peit ïa kane ka jingjia hapoh jingkieng khawai hangne hapoh ka pung.